ki khubor ka Bate TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kakubur kemampuan banai. Kalau ublei biara begitu biara pila deh. Bat sakawai ngapa benang. Hakasur petri. Utai ulum silang. Kat buah udang yang saki. Lajuat ya klistang. En persang teski. Ngalai maraji arisol hakawi bentang adab hakajin kemen rai kawi bat bentang adab hakajin jaumat namar ki pisaro karbagi penlang la penur sigi badawai te ngim lai syu ban Christian skur hak menengkong ngamur ba Uni uday usamla Stevenson lingdot nonglat arpawis nam karta. Shisin pen ulongkum kiwe ki khenna kiwa pule hakani ka shlam Sacred Heart Boys Higher Secondary School Maulai. Hindray hakani sngi umshimlawan ban pule uwan khnang shane ban ai khuble yo principal yakino hikai jong u badru yaki khenna ki bajuya pule lang. Nang ni shakman usamla Stevenson lingdot nonglat unjam shakwai pat ka benta jong jing em jong u. Kei ke berpenlong yangi ban buddin yau nu samla kedai namar bola pas yaga class 12 nak ni school haga kerdan first division haga bawa layo nyo person shushu ulayo ya artli ki distinction haga subject khasi bat ke business studies ki board penya jonga school ru ki nyo kerpang yau samla Stevenson namar bawatla ki ding penkyang ki kerlenti yau ude ukhenna wa minat thop klam kenrandian ban kinjo shakathong Nolor ki jengarap jong kinong hikai baru nakikot pulih. Upendan kamru ya ka search engine Google banti bat wat benya ya ki wei ki pangjing pulih jong u. Hak jing sha. Ngai tu hak ngam da deyu tabas madan pulih kat ngai. Ki swa haswa jing ka exam. Nyale ban pulih lai kenta ne so kenta jan mit. Ban mestap kemas kentai ai. Yu blai. Balai lam inti ada pedang kejeng apa pedang ki deng pen kiang ki babon bat ki moseng ki baka haki inti ya jonga nyai ku bleru i fadar i balang principal jong ni school i balai sa time sem barabar badru kino hikai ki bala hikai di peten nanti ki ai men sing mangaman kepar ada pedang kejeng habang dan kam kejeng arab ki kulai ban arab man kepar ngam la shu bar su kelyang ki ring kermen banang nang le bahan nang de sakmat hakane ka exam nya lawan ka first division 70% bat ngal yo distinction ni ka kasi badika business berarti ngaya prapau yak jing bata kelas ngam laban sutu 100% lese tangkumba arpa persen tu, mereka ni kahaban ngaban kili tang itu kipan bangam situ naik naik kai, mereka yang hapersang saya persang ban pulih benda adalah deh, ngapain naik wifi kat, ka Google kala bah kita jumpa lambaki kor internet, ngasat pelit naka website jong tu BYGVS ki dan ki jumta kiba laban persuatu mai ki dan dekti jing taurung ta katukat ne ki sam la ne ki kas kuma accountancy ki dan ki jinga isarjoy ngasat message but you reply back kan mau imis theory way ngasat message
pada school ro ya imis LB la danga dan kijingnya ya imis memory ro kumjuhi ngashkili ya kijing klik bom stu han ngal de pulel nala de hin ki perlok kilang ki bakulai banarap don tentang makiru kim lab setu dai lada ngala setu sama ngaru ngarab ki setu lam kadai ke jing arab markal yang kadai ke jing ngakan mau kadai school kadai ka sakrat hat bat ngabu bae kita jum berkat bangi kum kena school ngidan kita kam sem kentang ke jing arab ke jing iwe kam kini ne ke jing pet po iwe Lakha yu samla Stevenson house nam arajar lai hakishnong sen duli kabahab ha West Khasi Hills district hashulong ushong usa hamulai nongkwar ulang ukhenna ubatista hakijung pule jong u bat kino hikairu ki kloi ban yarab namar budon kijing duna hakabor yo I badru hakabor yo ngau Naduk kupor bakhaya u Stevenson ulang ukhulung bakoit bakhyakran Henry kedi house nam arajar khatpra bulayo kempang Kejingpang kalakta yaki khamat berulas dang ban berie. Suki kejingpang kalapur sa syakishkor. Ikmi jong u ikang beautiful el nonglan ila penlut jan baro kapisa kabaila kinshow tang ban penkoit piang yau khon la jong. Ulong ubriu uba naduk badang rit ulong ukhna uba syaj uba klan semdon kejingpang kejing stom Nrai ulak ban yaj ban marek ban mesti nrai ditang haka ulat sedang ban yo jingpang ladu senam arjar kalpra kum tu sedang ban yo jingpang shwa bom yo ish bahawa syuki kmat nang to sakiskor hadi nang to ars senam arjar arpeu la wan kelas hangne tang sibenai uyo biang ka jingpang bom la syu ban keren ban yaj ru la syu ban yo sngo ru la syu te la syu shong ba chaying ngila sumar ngila sim dawai kat balap nang tu nrai ka klam yarap te hang tu ngila sim no sa sumar no sa dawai khasi ngum tu ula kham klan ula kham ya te lawan school biang ne lawan school biang kum tu nin ha por ba wi ale eknega exam class 12 final uyo biang ga jingpang umla syu ban ya te ufun hanga ongala ngachitam jur ngadon ha exam school te ong fadar ong le sim dawai shwa pak sumar shwa te wan sim dawai tang arsngi kumba ong isar joy mene ba satang arsngi lesingi kala don saka exam final te wat sim dawai ngi ru hagajing longduk gajing long jenjar hing hasam ngi pawan ye I hangne ngim la ban wan nasran lem namar ba ngaru ki kun ki badang rit ru ki don sa gajing jenjar hing hasam la wan shene wan hi marway shene sha school te ngilas ngosen hi habang iperkat nrai ngisngeu ban ai burom ai kuble ya pikum kanika school ba philea le ban tristom ban ya rap le menu kunjungi ngimla syu ban nang siu keliang ya kajing le bha kajing le sebun jong ki fadar hadu kinong ikai ki stabro ya kajing bha kajing sebun kajong phi hanrei to blei trai kan rat unang kerku ya kanika school jong phi ba kanang kiu na kawai kapor sya kawai pat kapor kajing ya por bayat ngai yo kene jingpang haus senam haus senam arjar pau disembare itu ngalap cuti pang arsnam duna arjar karena peteng biang ban pule na te aku menengok perkat man syang nak bos nrai nang perkat ba ngajit ban ya dak kejat namar kalong kemba exercise kejat terus kiski las nang klan kerkum yat abang yat haki jaka ki balang tiap ngap kersana kendro islengti barat ki jaman yat kam tam ti futfat ba long kendan dan kiparlak pas don aplas don terpang ru ta kini ki baro ki mi nak jeng arab kaliang nadu kini kai nadu kiparlak karajar yakin nurs ngesat pet barsat pasan ki parlak
ya ki bam ya haklas ya ka disability certificate ngana shule usnem ardar pulai nrei asam exam na klam samir da ka disability certificate namar kadan ka jingpa nangahi ngakili ni sarang lada ngasami kita ka ya ka certificate disability kilong nege pusan desar yang kalaban kamsek dengan pa bakam namar ngaperkat ba pat perlu jo ngaki ba kemudian jingdunan reki kami yo red mark tu te ngar nganyale pe na general ka biang mek ha kan ga exam CUT ro ya kan ga disability certificate klam submit namar activity no register klam kili tengar nglak ban submit email be dipakai kidang wai bangan pule ngaperkat bangan petang mek rei lara kidang ki kam kiba yahap bantri lese ngalapan dari kam ladang iyo des supen de private lese ya ke degree hapor baula pule kelas 9 kumtu wan ya thu ta wei national ong o iklam yo sngo bhashu namar ba ulai school sepo langam apa mutungkut te ula sa situ reng klam sa lang ban ngi mi pa mo namar la kham jangai national te ulai sya sa skur langam mutungkut sering do te tu ngila ya sim dawai ngila wan sim dawai nang ne national klam man ya rap ta ngila chapo sibil na sibil ki ong khilej no sya po ku hati kata kawai kan nos lek ong khilej namar bang ong isen ai khna dang long kumne dang he dang san dang plung khilej tang si sen ro la biang ong aningin yo pisan ai mo ngi baduk jenjar ki ong em lej tang si sen te ka lej kata ka medu jong ide ken para khadu jonga ka lej kata ke nya lej ka hoti ki lej arsen te kisa ai kita ka powar ban ai ka yit khmat namar ba hang nei silong kim lap kita ka powar ban ai kata ka yit khmat la kitas ka weru kamman ka weru kam long da kisa pha ai ko dong thona sibil sa lesia kuati telenya kuati kisa wan ra biang sini ha sibil silong kisa ai dawai nang tu kisa ai kata ka yit khmat te hang tu pade war kham yo sngu ki skor nang kham dona tu ken sa yo sa ka jingpang baring no kini ki jat ki tiru ki la long mbet kum tu da bam jaru mla syu ha kata leng kadon ka jing ka ba sirkhe hak ma jonga ngalai mar yo risol hakawi bentang adap ka jing kemen re kawi bat bentang adap la ka jing jaumat namar ki pisaro kad bagi penlang la penlut sigi badawai te ngim lại syu ban Christian school hak men kong ngamur ba school syu mo namar ba jenjara ying pisang penlang keliat ngi ki 12 ngi penlang ketukat ne ban Christian school ban tap school re ladang ngim dawai ru undon jing ngisem jing man kata yong ngihab lej pa siak sim dawai nang to te ka badawai ru kam datat kalong ka barem te ngasto jenjar mo tang ba mar yo sol pade ngo ngai na lej school ju ma khun mar jenjar kan sumar shwa mo kam yo shwa ga jing kot ga jing khia re pe yu khun pade ula kala badur badar bat ula le susi umbam jasu te yang tang le perkhat haying yong dadang donlat mo ngin ya panram pansya nang no ro ngin ya pha mo namar ki ya Christian lang hi ki ba haying asem ro don tau para kadu ro ba sa ni silong utahi la long kumuk pa hi ine tau madu jong ine dadu ka baying ka bayu ro su sa baj bertahan ringi su ai tang ka bay school ka bayu kum tu hen rai nda perkhat padeng sengu sejenjar mo tengle perkhat bah yang asem tengle arai bangin ya pha biang hin ya pha school biang hi isi ya simpom ya kum tu tang ba ine ru ikwa ba nga la sngu ik nga la sngu jan nga sngu ju
namar bang asung ich nu thon bha ya kanika school wong nadu ki fadar nadu ki no hikai ro kumju namar ki le ich le subun wong ngakwa biang ban lek kum kini ki school fadar namar ba ngas singan wong ngap sko kenja ngap sko marwain re le se la dang alek seki we pade yo baki kim don ma kim pan pau mo kata kam sim sing ich kam sim phu samprki mo wong ngas ngo no sim te ngong ya kata tengin se pe ken hang no ngiyo la da yo hang no no ro ngat harai ki no hikai te chukerman baj baki subun ki le bha ki kran bha kim junyo sileng khamat ya no ngat harai ngong wat jus ngau marway mo nre ma i padai ong ba ngas ngus ngan phak kum ha kini ki school em ki we school ki long kum jo ki nong hikai te ki long kum ki mi ki pa ba ar mo ya ki khna school ki le bhag le subon Kublai ka le du chai fadar alistar asniam arje pukar idang ni principal ng school te sat ai ke moral value like value education man kata yau badar dar pulai ru ai kotu kada mede dang hikang ne idang pej akan school isatai ka value education badengar us wi ba bad sat ai sim ba sat clear nga lai nem ka sam ta ka be por nga ngala juba bang ngayo hi pas mak te ila mai dam no tang pas mak pi di ban ye ba prapem tu yang lebih nang aim si manga bat gamla maklat i wadaki jeng bah jung i habai ai belu dusan ru isat pen kam dik san lang bet tu kerkum ya tu kana jung ru san me bedu pen ki bagi kenal skol da kumpau ulang pastri pa ndrai da rung apa kelas tu lai tu kana lai kran ki jing kai bakardar teng pen ki ngi sutanat ba ka kubur kemampuan ban ai kalang ublai wiara pe tu biara pela de bat saka we ngapa banang hakasur petri utei ulum silang kat bua udang yang saki lajwat ka klistang en persang teski keblesiban kwa biang man ai ka jing khublei ka bakerpang ya ki khna nakani ka school Sacred Heart Boys High Secondary School ki belawan ra shisha ka naam ko burom ya kani ka school na ka science stream at kumjur na ka commerce bat kerpang nga kwa ban ai ka jing khublei ka ba kerpang ndei tangi tai rank holder bawan na po ka science stream ndei khamtam ya i Stevenson hakaba ma i la long shisha ka nuksa ka ba crown na man ta ki we bat ki khna kum kano hikai ke ikba manga nga experience bat ini kalong ba ide shaw tau khna ubai kendo ta kajing ka ba hadu kata hakaba ba in one school ru isham kajing bat khamtam hapo class hakaba i ka kaborio sko jing kalong ka baduna hadu kata bat hakapor ba ngadang rung ningkong haka classroom ka ika banga itanap tam hapo kani ka class por banga wan ban shimi kata ka first class jonga kolong ba ki parlok ki ba ya shong lang class jong ki kdo ki ai ki sign language di hang ta nga saktip ba ini khna idon kata ka problem ka hearing impair problem di nang ta nga sa khot yu class monitor kan banga kali di utau class monitor wi tho yang ai kita ki baro di hadi nang ta pade ka ik banga itanat bhayu ni khna kolong ba uyale ban sngam tang bapa pli hakata ka jing bam yo sngo ko jong upade u supet ikwe ki khna unda upet ikwe ki khna ki la sngo thu ki ap undang ada manga ka jing batai kita ki khna ki wanra ka jing kali shanga tie nang ta pade nga don ka por banga khon individually wala ka taru ngadang shem jing hi mo bangan pen yo sngo bhai tie dadi nang ta pade tie nga ya ong ki para khna ong pin yale ku ngin yale kum no ti kita ki para khna par ki ong mis ngin sa ai ki kopi jungi ka ik bamanga nga ai yaki but uniu khna ulong shaw batri shi tom ha ka ba undanga check iki kopi jong Stevenson ha ka sngi ka buat baro kat ke ik bangale na do ki sums ki bangi calculate da class no ki note par khoi udon lot kata ka ik leng kulong ka ba itanat ha ka liang ka jong kulong ba he put an effort but ka ba ar ka long ba uniu khna ha ba ukre kwat uyai from cover to cover i khendiat ru
kadina kani kadaw kain bu ni khna ulla si shaban excel bu unwan shakmat bat umdai tang kata mo uru ulong pun ban ko uta u motivator jong ka kelas u motivate bhai ki wiki khna kidon ka tu kani ki khna ki bakham jai tu mo ka jolong khna to mo kidon ni kita ki jinglong hendrai da ka jinglong jo ni u khna u wei u khna wan ra pan man kata ka kuman ong no ka example ki wei pan haba ki wei ki le ran namar uni wan ra wan school bat kita ki kam ki jam la ni ki jingpuli jo ki bala ban pendep ki wei pade don kapor kim la ban pendep reina ka jinglong jong u Steven ki ulong pan kum unong ai men si mi ki wei pan hakaba maki ru ki sedang ban buat kenya ka footstep jong u Steven ken to kum u class teacher jong Steven jong class 12 commerce te nung kong long yam la khamen pen pau ya ka jing sungu yo blay ya ka baula don rengkat bat ka school borok kawai te nglayo ya ka result jong ka science bat commerce te ngi ka result jong ka baro arhik kalong ka ba biang ka ba internet ka ba ngisnu hun mo kum ki no hikai te ha ka ba dei bat i Stevenson hoi nadu banga sim class nung kong ngam tip re banga tawan join class 12 phang ni te ngam tip ba i don ka jing ban in yo sngo mo te hadian pada nga yo i ba ladang akeli kum tu im keren issue action tu mo te nga da hadian ngakeli ni ki perlok jong ki yang ba im don yu ki pen i da ka keti ba ki issue ak tu mo te ki long ngaruk ngayarap kata ka po long ngkom nu long long ni long ngakeli ikan ngakeli i tengah pan number phone jong i teng pichum jing hang nu mo te bataya nga yong ba ngam dala bhaban yo sngo ha class li im yo sngo re nga theory phila on manage yong theory hot nga snap kum tu rei khendian apu percent ila ban yo sngo rei the rest mut im yo sngo pen te anang tu pede tengong ka accounts phila yong ka accounts ru long malu mala te long teng ladang solve tu ha class isuki ban thoru imla ban compete bat kiwe isuki te ka bangale kalong ba nga solve lupa po sheet teng ai ben copy te ladai sim jinge ila ban keliangan teng isai kelim tu na WhatsApp group ikeliang akum no sa kani balengi yo kani bale yo kumtai kumtaken te hadian selection kum tu te long kakus kadang buan te kai bangale kalong ngakhot ye ikan ngakhot nga ai free tuition ye i mdei tang ye i long the whole class hi kiwan hayeng te kiwan hayeng teng ai free tuition ye ki teng ai free tuition hayeng pat ma khendiat ki khna ila ban yo sngo ngala bai ban tai ngam dan kam ban batai i kemut ila bai ban kam ken ya ka batai te hadir kum tu shwa exam ru ngala adau khendiat ye i no balai shwa ka exam la shitom jur ila kol yang yong seng haban le choshnong ngamla ban sa chni ngaban le choshnong tu po de pokriat ha te ngalem nu te long kumta hi long ngi ka ya ka ktik ban bor jong blai te long i no kita ki ba thrang si chamo te hadian shwa ka exam shi sngi lang bakla te i tek sanga yong ba ngala po shlong te ila kan ban tho exam te ndalawan tho exam kumta ru indayat ngai long first second long 3 subject te im dala bha im dakhlan bha wan ru ikiu kutu step isu par kum tu imla ada banyak kum isu par bai kum tu kidan ki perlok ki penyarap ki plakot kum tu te nang ta de long kita laisi ngalit on ya i kenapa ma imla ban kem kali ru te ngalit bu i hayen pa kita laisi hadin kita laisi pede long la ban le hi kum tu kan mundur ngobrol badan sistem abang dan buat kamar kelas ngomong mundur semua dari kata abang persan kata kumno banyak sih abang sekolah kiladina kapan kami hikmat dan kadang dijumpai banyak nama mereka mau mulai udah ada kecapin atrai baru tidak ada caping. Tentang idan ada jong jumpa. Idan jong na ibu buncan, kecilnya ibu buncan. Ada pihak dari tajungnya, kecilnya kan baby. Rela nengi, ngitur besar kecilnya.
kadang akan kerski kali kata kemudian ke bawah nong thọ maksud pule ngalapi kita kemudian baru kalau kita lagi dunia kemudian melihat tempat jiarap kita ngasat pikiran hal demar baik apa spelling div kemudian DEF difficulty DIF tengah berkat bagai difficulty juga ketika difficulty Andre anak berkat kamu dari difficulty ke difficult yes katanya itu dengan download handor kena itu tentang ini di mana perlu hati-hati ini di mana kencang akan mau bayo tentang akan dengan kasihan udah berdon sistem mau tuh Kevin Strong udah kena badan sistem badan juga bawan nak lagi kepada Andre bla bandung masih ketukan berkat nang kena kawan kena baru kawan beli Andre bikin mau beli jiarap setia di situ kadang kebai kekuat jung dia songduk tau sakan dong hak ada hak beli dia apa hak di berkat sebenarnya ya tuh bah mungkin harus lain dengan nomor ini dia beli dia sakan dong bang dia ngam ngadai yang dorong beli retangkan di kawin gatif kalau beli jiarap ni mesti berkat ikan tahu bisa dan di sini juga bencana dengan situasi beli tanda kau situasi ini bisa bersandar di benar beli memang lama darah kita beli berap kamu bisa jangan ketian beli berap tengah di berap ada teknik mengucap ngai ngo idam ya beli terkendat ya kijing ai kijing kerku baula thesai ha ka school kejungi badai lembah kijing don dekat lem kejungu ni ngelala banyo ya ka result ke babha mentau senam kemjurung ai ku beli ya i fada alistar marwen i badai i principal bamansua i belai arab ru ya ki kena jengiru se ki por bai dan mai i la arab sibun na dadau ilaya la banyo ka result ke babha te ku beli ru ya vice principal fada hamparwa tingkan ya kinang kai baro ki bela tresitom kamdai ka basuk na gabenta jong ki ban hikai nga nget ya kata ban ngaktif ru ya kata handai lengba ka jing tresitom ka jong ki ngilala banyo ka result ka babha ha kini ka bamenta kini ka 12 commerce but ka 12 science te ku beli baro ru ya ki kemi ka jong kini ki kena school ki jongi kiru nganget ba de ka jing system ka jong kiru ba ki kun ki kti jong kiru kila la ban yo ya result ka babha bat kham kat pang nga ai ku blei ya baro ki khana school jong ka 12 commerce ba 12 science ki bala lebha kam tam yo Freddy ubla yo ya ka 9 rank hapok ka state bat kam tam kham kat pang nga ai ku blei ya Stevenson wat ha ka jinglong duna jong ha ka khotmet kam tam ha ka jing ka board jing osngau ulala ban lebha hak itu por ba udang one school ngala juyo i katno ka dei ka ba na ka benta jongi wat banya jru te nga perkat hapo kelas ngap tip kumno ngap te ngai teng banga kali jing kali iru nga hab ban tho ai paper ban pen i kumno pi ngau hapo kelas kumno pi la ban pule handai kumta ula jubab nga ong father kamdai ka basuk handai wala da kata ru ong utrestom ban ngai ku beli kam tam ya imei pa jong Steven let's say de ka jing kersan ka jong kiru bau Steven ru ula poi hadu kani ka klimat bolo yo first division hapo ka commerce bat kum juru atli ki distinction ha ka khasi bat kum juru ha ka business studies jungi te ngakit bokit weng ya baro ki kena school ki bala pas ba ki ba mi na kani ka school ka jungi ba maki kindu bla banang teng susu ya ka jing pule joki ngakit bokit weng kiru ba kindu bla ban le bha susu bat ai ku blai kam kat pang ru ya kinang kai baro jong ka school ka jungi ki bla trestom
te nganget ba leng ba ka jing tres tom jungki ngin sayo i susu ya uso obha hakini kistem buki bandangwan te ko to u Stevenson u badan ha ka jing duna ho aja kita ki por ba idan fada Alistair Marwain te ma ide ba sim admission te kumta ila itu ba idon ya ka jing duna ringkat ba ka jing duna ru idon kam ya ka jing ram te kumta ifada alis na du kata por te ila free admission ya te du mentaru ngapteng biang ya kata habang ala simtina ngapteng ya kata ban free na marba ngi itu ba ma ide ukna ubastan na sa kaba aru bo trestom bat balairu ngi itu ba udang don kam ya kata ka jing rap jungi te hakini ki snem ba wanang ne te ngi ai kata ka free admission gen i kam tam ban ngi ai free na dong sedang kamta